Halo perlo tes saksen akan ekspor ke baknit ngawan lame pi akan kajing hikai gitar kajunga teh akan ekspor ke baknit ngaku apan hikai pi ya kawe kajing hikai gitar lane kajing rai kasih gospel song kata kade kajing rai napok kawa kon lenti benang katkum ka ayom lane katkum ka por kabayade bet kabayahap ya kan kajing rai te kembang ilatip hi menta ubnai kadai ubnai jong kamari athe suti te akan kapol ngakwa bani kaya pi ya kan ia kajing rai jong kamari kakmi jong jisu te ngakwa bani kaya pi akan kapor kumno minta mekine kajing rai hakiki ki basuk bat ki basampel te akan kapor ke bakhan dia mentang kwa bani kaya pi bantem ya kan kajing rai kamaria har uki basuk tam kata tang ha uki di te kumba pitep larang item jing roi na uki di ke kita kira gi bangin de banjat kade D A B minor G D A B minor G lane kumne pipat kumne ro kaju hi uji teka biting jong kana kajing rai pide ben le kumne pengen pini api pe down ne tung check way are light ta kade betang mdon up hakane ka biting mdon up hire kadon betang down te ka pasuk hado kata-kata te mentangan kuat bani kaya pi ngan tem bat kajing rai bat ngan hikaya pi kane kumno bapin tem kane kajing rai mo te mentangan tem kane kajing rai te saya sengap bat kane sengap rengkat bat kane kajing rai dengan tem rengkat bat ngan pin iya pi ya kiki haka po jong kane video kena bapin sutu mo te mentang kuat ban penslam syu cuman jam kane ke topik ngaku ban ong ya pi baro aku boleh sibun ya kajing support pada kajing kesan jong mana aku por kad bang upload di video ki jong aku boleh sibun wala don tak hendiat ki ba support dengan re ngam sio lele re aku boleh sibun ya kita ki ba ya support dengan wala hendiat ro aku boleh sibun nam ta jong pi baro da kana ka por ka ba hendiat dam tang ko ban ki kai no kumnehi ya kana kajing rai jong kamari ate suti
perlu kalai wala kane ka jing roi mala kane ka jing roi ngitem tang hu ki basuk ndai kalong ka jing roi ka basu tanat hadu kata-kata bat kalong ka ru ka jing roi ka badon kam te hakane ka jing roi ka ba kongsan palat ka dei ka biting ladang imnang bantem ka biting kane ka jing roi kam long ka basu tanat hadu kata ndai ka biting de benang ka biting kalong ka biting ka wat la kalong ka biting ka basu tanat ndai lada pimnang ka biting kam da sultanat tan ndre ka biting kalong ka basuk hadu kata-kata ndre ka biting la da phimnang wat la ka basuk ka kham jen jarangi na kata-kata ko badong yapi bat nga ju ai men sim yapi roman ka porba madang item kano ka jing rai ngide banang ya ka biting bat ka timing kum kane ka jing rai ba hi kai mentan hi ka biting kalong ka basuk sisa ka de bitang we are lai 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 ade kam tu don apre kum kiwi ki jing rai pe biting ki don pun jada kispa teli ki biting na kata dakat kum ka jing ruai ngi depan tem ya ke biting te kano ka jing ruai ru wala dangi tem hu ki basuk bat besempel la dangi nang ka biting kalong ka jing ruai ka basuk tanat la dangi la da pinai ka biting la kino snga bro ki tanat ka jing ruai ka jongpi ndrai la da pinai ka biting wat la pitem ki ba long kumno ki ba kham la nai ki ba kumde ki basuk lana kita ki non normal ki kumba ong hakitin nong way wala pitem kita ki non normal ki ro ada pim nang ka biting ka jing rai kam long ka basuk tanat na kata kata ko ong pi ka biting ka de ka way ka ba penlong ka jing rai ba ka basuk tanat ada ngitem kano ki jing rai lana kino ki ro ndai ka ba kong santam ka de ka biting te hakan ka por ka ba dia da menta ko ban kai pitang katne hui ke jing rai dengan sa hikai biang nang nei sakmat ya ki wei par ki jing rai ki ba dang pun pha ki jing rai ki ba don kam ban hikai don kam ban tip ru na padang jungi wei pe wei te ku boleh sibon sa sin pan ko ban ai ku boleh pi si jar ngo nam ta ka jing support ko jumpi ka jing ai men sim ka jumpi man la ka por kadang upload ke video ke jonga boleh sibon ke boleh sejar ngo te boleh nang ker kuy pi te sedang ya support sedang ya kersian lada don kino ki bang thmai ka ke channel ke jonga ne subai pi wei ha ka ke channel ke jonga bal lada don ki bal khamta mi kitu ki barem ke ya support yang mana ka por ke boleh sibon ke boleh sejar ngo ya pi nam ta kini ki barok ke boleh sibon bye bye